hat ka restoran jong Sharukh Khan ha uwei YouTuber ubalakot nyaw million subscriber haka vlog jong hakane ka tori restoran ulakano bakane ka restoran jong Sharukh kala ayu da upanir basuthok batna kalian ka tengah jong Sharukh ke gauri Khan kala kenta chalor kane ka tori restoran ka dei ka jakabam baponam jong Sharukh Khan kabala penyada ka tengah jong ka gauri Khan kabadon hapo kanong ba Mumbai nakaliang jongka kala perenjur ka jing sakeno ha une YouTuber da ka ba pensai ba kitei ki jing keno kilong ki bum don nong rem ba kitei ki bala pensong nong rem haka jing batai bakla ya ka jing bam balasna da kidawai ka jing kenat kala mi hadin ba uwe YouTuber bala penmi ka video ha ki social media jong haka ba ulalek bencingo ikatu katne ki jakabam restoran bala long terai daki riu pokmat hapo Mumbai bantes si kicing bam jong kapanir daka pa penon kam yaki dawa yudin ban lap yu panir ubatok ne ubasisha hakawei pakawei ke jaka YouTuber ula senret ya dawa yudin kum kanuksa ban lap yu panir la ukelarong ne em lada ukelarong kapau ba upanir bakidi udai uba sutok haka jingwat ne jong haki jakabam shum ladon kita ki panir ki balakta ni la thok haki wipat ki restoran henrei haka ni ka tori restoran ula lap ba une upanir ula kelarong bat ula sakta hauni udawa yuden haka to ka video vlog jong une YouTuber ula kena ba Sharukh Khan udai ubaladi yaki panir thok katengah jong Sharukh kalaong ba ka jing tes yaki dawa yuden ka peni ya ka jing don jong ustaz ya ka jing Shah jong upanir namar ba ka jing bam ka bladon ya ka jing bam balasna na usrojeu kane ka jing kala kalong kaba lakmi linti ngi yang ha ka jing long khu jong ka panir jongi bat ka jing long bajanai jong ki jing bam jongi hakane ka tori restoran jongi lapin shai susu katengah jong Sharukh Khan tangkini ki kubor balengkot kublesibun ngin sekendupat haki wipat ki video ki bakum kini